Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Kajing lang jong kikur baper ka rilom khasi ki balai kenduk lang hne kasngi ka lai tarik unai weng arjar katpra. Kala penkha ya ka steering committee jong ki dorbar kur. Kala rai ban pa da ka jingtho syakatna district council affairs jong ka sarkar jilla bakan 4 pa ya ka khasi social customs of lineage first amendment bill arjar khatpra syaulat ka jilla ban ai ya ka jing menjur uba crowboy renta thiang ha ka jing kran bat ka Batisi TV hadien balawai ka jing lang ulai thu ba ka jing thmu balalum ya ka ni ka jing lang jong ki kur per kalong hadien ka jing takhu jong ka khasi social custom of lineage first amendment bill arjar khatpra bat ki kur ki jai khasi bat khamtam e hadien ba ka khasi hills autonomous district council kam shim lakhot ya slok ne ailat ya ki dorbar kur bakinda ya thir ya tai sani shwa ba ka KHADC kan besut saya ka kendon ha ka jing pen bai thamai ya ka khasi social custom of lineage first amendment bill arjar khatpra ka ba kedo lada kanu ka kentai khasi ka ba yapoi kha bat ushenrang ubum dei khasi kan do no ya ka jinglong khasi bat ya ki khon jongkaru onom khanshu ba ki dei ki khasi hagani ka jingalang la jit ru ya ki nongkit kam jong ka steering committee jong ki dorbar kur balakhle do ba crowboy ranta thiang kumu chairman bat uba HS suting kumu secretary bat nolor ki wei ki nongkit kam bat ki khot jong kani ka kanhon ka bidai bat hadin bala pemi ka second amendment nomor ba kadon ka jing tu kho bat ki kor ngim pat ya kren ya kata ka jing kersan ni ka jing persha ya kata hari ke ai ka ba ni kham ban ni kolong ba namar ba kadon ka jing kta ya ka kor ki jan tingi don kam ban don ka jing lum ya ki kor ki jan pan pan sngo ki bat ban snap ro ya ka jing pan sngo ka jong ki ke ya ka ni ka jing ai lenti ka jong ni ka ba had no do hadin bala pas ya ka second amendment bill te nilayo banyalum yalang hagaban pong eng isdang nidang don tang khatwei kur bat kata nilayo banya pli jumot ya gini ka kam bat nilayo ban kajing thui tang kawai ka long nilayo ban khot ban lum ye ki kur kumno kisno halor mi dei bat kani ka amendment nikal menang ya ki por kala don no pat saka special session jong ke HDC ka balawan ra pat ya kajing pengkelab yang ya kani dah kabak kentup lang ya ka first amendment bill but ya ka second amendment te habala kentup lang ni dang yo ai kani copy dang men shisni te kalong ka be bangin yo man pe look liak abang yo ban go through ban shoot pe ya ka jong ki don hang to ki ba ni idai ban priang bat ki don ki bai dai pat ban priang te halor be di bekani namar ngim kwa ba kanuno ka an ka ban sna kanlong ka ban kanlong ka jing tim pen ban ni kanlong pen ban ka bon bu ye ka jing e ni kwa ba ka ta ka an ka ba ki nong mi khmat jing ki tha kan dalong ka ba bit ba biang na ka ta ki kor ki jan namar kani nya karan be thik swa ha ka bi de ki kor namar ka itu ko bat ki kor te ha kani ka jing lang man ta ka sing ka ba ngi yo ban siam ban te ba nilayo ni don lu ki hang ni ki rong ba ki ru sam phang ka nilayo banya ther banya pet lang ni ei ka bang don kam ni siam ba ka long ta om baro ka basni om pat baro ka ba ha ni don kam ya ka ching pen biang ni khani te ka ei ka bang ni lai rai ka bang kong e ni lai a thau ya ka steering committee jong ki dor bar ko kerteng jong kani ka kanon kani rensan kano steering committee jong ki dor bar kor kata digoi kabar bat kita hakata ka steering committee ngindom arpomot ki khot kat ba kilong ki kam te kani ka steering committee kanio ban study kanio ban pe ba ya ki ei ke ba don kam ban le ya kani ka kam hakata ka steering committee ni la don kiri usampang ki legal experts ki ba yodon lang hang tu haka bagini yo ban ya mir jumut lang ya kani ndia ka bam ta namar ba ya ka bil lapas ba menta ka bala absung tho kala don secretary jongka GCA state government te ya ka bam tai ka khobor sha ki pa ba jongkari ba sha ki kur ja baro ke badan hakari khasi janti haga bri nyo trap kalong
kani ka steering committee kam ong ban kershan lani kam ong ban persha henry ka ong ka ai ka bangila ikut ka long ban tho swa sha ka DCA bat kumjo so governor na kamata wat la don kam wat sa home ministry namar ba mata ka don ka process ha ka bidai bat ka amendment ya ka schedule te bangin tho ya ka ban pensange swa ya ka ni ya ka ban ai jeng munjur ya ka ni bill bat ban kan bhashbun namar ba ka ta ya ki kur ki chat ban da bo swa ha ka public domain knang bangin yo ya kata ka jing hun lang ha ka bidai ban pediang ya kan ul ka ngim bang ngim kan tho ya ka MDC jumi kai ka bakile ni la dei ban pau pun ban ka jing snong namar ka dei ka ba ki perkhat khia ya ka ni kam ki yo I ya ka jing I jong ki han rai kai ka bangi don ban kan tho kolong kalong ba lale kham kar ki ya ka ni kam te din sa ka daw te ngadon ya ka ban ong ya ka bor ya ki nong mi khmat jung ki MDC jung ba ka nam dei ban don kon no ka jing so pya kai ka bangi kwa kolong banon ra ya ka jing long kawai ka jing te song ha pedeng ki kur baro ha ka jat ban ri baro kawai ba dia kai ka ba ni thmu mun ta kalong na ka ta ban pha ya ka ni ka kam